Ini rai tu jurai cross komen sim bakuj tu pen kuj yang baru ngelak kena jurai kebalak subah kena yang lang main rai kena jurai bangin tapi kiti kejongi nam taban yang roh iblay. Komen sim bakuj tu pen kuj yang bangan yo ban hem syari skobha. Kowe guys, sejung rai, bakapor, biang ye bangin, penkut ini jurai bermesin. Tungin dia rai langgan nembar jurai bah, lais pak kendai pulai, bong ngalohun kemensim.
ngalahun kamen sim berputra tungin ya kat kibalak subang ini yang lang berwai kita jerai keduk juga dia bentang kontang jerai berkot ini syaka GIT ban jung leh bagi wat yang kata jing suk kena pertai nyem yo hari kadon tang ho Jisu kene ke jing suk ke bawah la ai nyem wai ke sur jong ke jing dua jing suk kum kawa nalama hamen sin hajing engayeng gangku slai jing hun kamen sin da jing kmen ngai wai nalahun kamen sin baru trai nalahun kamen sin ngalahun kamen sin baru trai asoy tanggung i no jenjar oh gamting ayai ne baru trai ayai ne baru trai oh Jisu no penem jik telot jong awishan no penem jik telot jong awishan ngalahun kamen sin baru trai ngalahun kamen sin oh ngalahun kamen sin baru trai kok jong ngaubah Ojing klen bong laon kok baro adum nyasha Gunung kok kungam saya pedikna Gunung kok kungam saya pedikna ngalahun kamen sin baru trai yen wai da kecing ati pan jong plek oh ngalahun kamen sin baru trai oh ngalahun kamen sin baru trai jingwan jong trai jingwan jong trai ba jing ngai ngai ya oh no barben long dan ti pernai barben long dan ti pernai kuroy kan sawah baji sun ni bau hot shisha ngalahun baru trai ngalahun kamen sin
jingek ngaya oh barben mong len ti pernai barben mong len ti pernai duroi kan sawah baji suni ba duroi kan sawah baji suni ba baji sha Tin cái dòng blay cái ong a cắt nô cái bay itnat ban song si para barutrai ki para bangai baro bat kitu baro ki bawan si kena ke seng la dalong kabala gan kam itnat sibun to baro ki ban saudong jong ne ke jakalong seng ngai na kene kapandal ba kinwan kam sajan kat bayo jakai ban syong tim ta la pat ni baro tu baron kam sajngai kan long ke jing toy kap krau yo pi la da pindon kam sajan jong kene ke jakalong jing seng ni la yo ni jing tho ba Dr. Si JK Warjri video jong ka so yong blog iba ju rap hai kini kita kini kita thai la don lembat ni te nak liang jong sinot ni pediang so kemen ni pi oj batiki ofsar baro jong ka sorka iba don hagi department per iba don lang kini ke seng Segi bangim la menyui pidon sejengai nak kena kerjakan. Rei ni piliang supai pi baro. Long kinong trei, bat nong yeram, naga benta, ki pajwa, bat ki kun jong kabalang. Tinggi piliang supai sisin pat ikito baro ke bilang poi sekena kerja seng. Kumbala keren kerja seng nama step. Ya gitu baro kibadai nak kinun balang per lene kibompat long Kristan. Jingdon lang jong pi baro hagan ke jing seng. Ai mensim yang hilang. Pensit hem ya ke jing sekri jong i yau blay. Tin ke jong blay ong shu ko mensim jong a tu kerku yau trai. Bad baro kaba hanga. Ya ke kerteng baku jong u. Ku mensim jong a tu kerku yau trai.
บัดวัดเกลดยิกจิงเละพาจงอูบารอเต็งยิกจิงวันในลังจงเยาเปลยกันกจันมิดดากับนิรวายลังกจิงรวายกับอาร์สปะอาร์พุปรา Komme kan sa sjai Ngen ja komen Kireu dom ken wan ker hai Keda kerman Ken pen krau yu kon oblei Hashua bangin pai shoble hega jing duai ngan pen pule nagi arbenta naga ktien ga jong ublei naga kitab Exodus kalanong ka balai phulai ka record ka bakar ar ter bat kum jo ru naga testament ka bathamai ka gospel u Lucas kalanong ka bakhandai ka record ka bashipho ter Before we go to God in prayer, I'd like to read from the Word of God. Scripture reading for this moment is taken from the book of Exodus, chapter 33, beginning from verse 12 to 16, and also from the Gospel according to St. Luke, chapter 9, verse 10 following. Kaktian jong ublay ko ong kumne. Ti Moses ulaong ho try. Hakmi Melong hanga to yalam artet yau niu paj ba. Bat mem sim la pentip yang yanu men pa rengkat bat nga. Penban melong. Ngai thu ya me da ka kerteng bat mela syem ru ka jing sngo bha khmat jonga. Menta namar kata nga kerpat ya me ladang ala syem ya ka jing sngo bha khmat jong me. Tu pen I hanga ya ka lenti jong me. Bangan yo I thu ya me Bat bangan yo Hashem ya ka jing sngo bha hakmat jong me. Tu khmi ru bagan ka judge ben riu kalong upai lang jong me. Uti ulong ka khmat jonga kan le lem bat me. Bat ngan ai ka jing song that ru ya me.
anda kum ta ula ong hau lem da let ka khmat jong me lem bat ngi ti wat yalam shu yang hi nang ne naba da kum no an tip hang ne bamanga baru patlang jong me ngila shem ye ka jing sngo ba hakmat jong me om dei da ka balet ma me ringkat bat ngi bakum ta manga baru patlang jong me ngin salong kibala kerpang na kibrio baro kibah khmat ka perthei tiu trai ula ong ho Moses ngan le ye ka niru ye ka mamela kren na ba melo yo shem ka jing sngo ba khmat jonga bat nga itu yame da ka kerteng uti ula ong nga kerpat yame tupen i hanga ya ka burom jong me kasngi te kelas dang no te ki khar ngut kilawan bar kilong hau tu pelat no yo pat ba bakin yo le chakinong rit bar se ki ribri keleng saudong bakin yo thia basa bat bakin yo jingbam naba hang ni ngidon ha ka jaka kenja en reu lo ong haki to ai ma phi haki ban bam ti kilong ngim don tam ya santli ki kpu barar tli ki do kha lem dang ile thiet jing bam yo ni pat lang baro naba kilalong jen san hajar kirang ba ulong te haki senran jong u tu pen shong shania yaki san pho halaka jong ka jong ti kila le kumta bat kila pensyong sania yaki baro ti ula shim kita ki santli ki kpu bari ki artli ki dokha bar haba ula kmit shabneng ula kerku yaki baru ula kedia baru ula ai hakita ki senran ban bo hakmat utau pajba ti kila ya bam bat kila ya kedang baro lakhar khat ar tu kriru nakabaluet kabasa tam yaki tungen pai show blay haka jing duai atrai bo blay jongi ba beneng iwan banai ngo yame blay namar kanika klip mat ka bakentang ka bamela lum lang yo pat lang ubala siu spa jong me blay hapo jong ka KGP sinot sepngi banginya don ringkat kat nia blay ringkat ki wei pat ki para bangai banya lum lang ban syakriya me hakani ka jaka ka bala pen kentang kerpang na ka benta ka jing syakriya me leng bakini ki sngi ka bala lej hadu ka ni ka sngi ka bamenta ableng i don ka dao ka bakraw banai ngo yeme bangi don na try ban kerkhui ka kerteng ka jong me na mar ki jing the jing isnei jong me ki bamla nyau tang haka jing im jongi nyai ngo yame ablei bamela kerkhui ngi da ka jing kerkhu jong ka jing im ka bamela penla ngi bangin khine ki jing thia ki jongi nadu men step a try bangin yo ban syakriya me kumu pat lang jong me hakane ka por ka bamenta nyai ngo ya ka jing kerkhu ka jong me try ya ka jing pendap penbyang ya ka bam ka sai ka kup ka sem ka bamela penla ngi try ha ka rukom ka ba itnat bangin ya don hakane ka jaka ken pa ban syakriya me ndrai kerpang ablei nyai ngo ya me namar jong ka jing kerkhu jong ka jing et ka ba kraw ka jong me ka jing et ka ba wat yang ikinong pop ki ba jot ki ba rem ka pen san yang i habangila jano na me ablei ban pen longing ki khon ki jong me ken pa ba i nyai ngo ya me namar ka jing i jong me ka pen ma yang i bat ka ba siu spa yang i ken pa bara ka ni ka por ngi don rubanai ngo ya me namar ka jing lat lut ka ba ma yang i hakari ka jong i banginang yo ai ka ni ka lat ban syakri lat lut ya me try hakuru kom ka ba kelut kerhai kum ne try bangin yo ban pen pawe ka buram ka jong me kum pat lang jong me bat kum ne try ngi sakhi de ka jing don ju ki hajar ki pau hajar hakani ka klip mat ka ba menta try ban syakri lang ya me try jisbi kum pat lang jong me hakani ka jing seng ka jing sem ka ba arpuai jong ka KGP sinot sep ngi try leng ba ki lai pau teli ki presbytery ki ba laya luma try ka ni ka poreng kat ba ki para bangen na ki wei pat ki balanga play ban syakri me ka ni ka por ngida duai namar kata ka bango me namar jo ka ni ka jingker khu ko pa it ka ba penla yang i kum pat lang jong me bangi ya dona ka ni ka por da ka jing snow kelut men sim ban syakri me play o nyai ngo kerpang me ken pa it namar ka jing don rekat ka jong meru
na do kasngi pale ya blay ka janme jongka akamamra lomikis dukhot baki delegates bangin don na ke jaka blay apo jongen ka balang hang ne lengkhoi apo ka presbytery paryong blay nyaingo eme bamala panla bangin pendap ki kam ki ba bona try na do kasngi thodi nga try borosi sngi patsilenter kasngi ka menen parmenta try nyaingo e ka mame malala banlum langengi kumne try nyaingo ki kam ki ba kraw bar ki jing i ki ba bon ki ba ka KJPC not ka yo i blay but mami himela kershan jaka kti blay ke baran bor jong me bamalaya rap ingi bangin pendap ki kam ki bon atrai jisb i but kum ne atrai na mar katangi duai ko mangila puli ke ktien jong me aba melaya lam yang ikum ke KJPC not aba mela sha yang bangin syam ngau bagi khmat jong me atrai ngi da duai ke bor jong me bamanya lam yang nang ne khmat ru na mar ngi tip kalenti ke long ke ba e ngi tip ki jing e ki bon ngi ne syam ngi tip atrai preng ki jing khmilenti ki ba krau ki bangi don kindan si bon ki jing teng ko atrai hang neng tai ne atrai ngi duai ya ka khmat jong me ka banam e no ya ka KJPC not sap ngi ablay bamen ker khu atrai ya ki jing khmilenti bakin yu i ya ki jing orlong jo ka sngi ha ka wei ka por atrai ba i ngara duai ya ki jing ker khu ka jong me bamen bo ya ka sap ru blay ka ba shisha na do moderator men ai ho ki jing start ya ka jing champang ya ka bor blay ka jong me bamen pen kup hau atrai bon shim ya ka shakina blay halor jong u ban ya lam yo pajlang jo ka sinot ya ki khot ki delegate ho ya ki nong ket kambaro haki kam ki jing perkhadang ni sekmat ban pendap atrai bar ka bor jong me blay menyarap menyalam bon la ban ya lam ya ka sinot na ka jing job sa ka jing job atrai ngadwai men ker khu ya ki nong ket kam jo ka sinot ru men penlong ya ki ka we menyarap atrai ha ka jing post new jong ki bakinong kan ria na ka mon jong me blay khnang ba atrai ka burom ka jong me kanang krau pat ka burom ka jongi kanang manred ablay ka ni ka pohor mi iru habang ya lum kum ne ko pa idon ki briu ki patlang ki jong me ki basliang bat ki batrang ya shong senya akum ne ka ni ka jaka ablay atrai mi hi ki jing ang not ki jongi mi ki jing trang ki jongi ablay bangida duai ba men kren hangi lema ka ni ka por da ka papan kentang ya ka ni ka klemat da ka kti blay ka jong me ba meno yangi bangino mi no na ka jing don jong me try and ka jing dap jong me kan don lem ka bangi ya ka ni ka por bat chadu bom jukot hi kan pa bangida duai na mar ka ta ker khu ker pang ya ka jing pendap baro lem ka wei ka program and ker pang ker khu lo jong ushakri uba mala jid ka ni ka por ban pen yang atrai ban kren ya ka jing sisa ka ktien jong me ma me blay jong ka jing sisa kren hangingin sa skor melong blay hi mi ingilong palang batangan baru basliang ya ka ktien jong me blay ban mi ingi wana ka ni ka por ringkat ba jing kit ki ba bona blay ka jing snow ki ba bona blay ma me bolong blay bodon bor ni perta sa me jisu ukhono debet isne yangi hakajing long ka jongi kabangi don laki jong ki jing kit ki ba khia ki ba ban yangi abangi wan chane ringkat ba jing duai ki bangi don kamban yo ka juba men jubab yang ia try da ka jing sisa ka ktin jong me ka bangi lama da ka jing seng ka bala let no bar ki met ki bala let ru atrai bar ka ni ka por ka mentaru men kran hangi do shakri jong me blay ya ka jing sisa ka ktin ka jong me mi ngi don kam atrai ka jing da thai ha ka jing ya len ti ka bala len shopping ekal de kiler ka perthe atrai ngi duai ma me blay bong to wana nga phi baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jing kit ngan pen jam ya phi ngara duai ko pa mena ka jing jubab ya kita kijing don kam kijong mi don na preng jong ngi don na preng kijing sitom kijing pang ngi don na ka jaka try na mang ikmilen tiru ya kijing snei jo kijing pen khia jong me ngada duai ka bor jong me a me ublei ko batang de ka sur ka jong me kran li kijing pen long ka perthei tu kran li kijing pen khia ka jong me haki khon jo ka sinot haki bangai bai ha me try ke bai lum ka ni ka por bar baro ke bios now ya kijing sawaru atrai ke ba don na preng kijing sitom kijing pang men keren ya kajing pen kia aki baken ma dia kabor bakamen sim jo ki kan yo ban phai chame baken yo ban ai kajing ngo kajing ro baken long kinong bot jong me mi don na preng jong ya ka poro ngi don baki wai par kajing angot kamen sim jo ki hakanu kanu ko kom ka bangi don na play ngi duai keren yang hi par pen dei ka ktien jo kajing sisa ka jong me hangi wai pi wai ablay be hin ngi duai ru da ka bangu e me
ya ke jing kerku ke jong me ke me besar pendap ya ki met ke jong ileng ba ke balang hang ne leng khoi ke bahaba ke presbytery pariong ablei nyai ngo ya ke jing sebun mensim ki kon jo ke balang ki belak pli ki kerdop jong kina do kamit sngi pale ya blei ban pedyang snguba ya ki khot ba ki delegate sablei be ngida dwai ke jing kerku ke jong me halor jong ki wei pi wei ablei ba menda sha tribe e ba unu mensim u jong me u balawan ban ngo leng ba kan ke KGP sinat sep ngi ha ke jing sem ke bar puwe jong ka un chong do bat ki atrai ba kan na kan ke singkai jong kan ke balang ablei menang sei ki ru blei ke jong me ki ru hok ki ba shisha atrai ki ban wan lam ke jing kala ba ke jing kerku ya kan ke than ya ke snong ya ke thong ya ke dong ba ya ke balang ba ke ri ba ke jaj ben ri hi barok ka wei ablei ngara duai namar ka tatu kerku ma me ya ki baro ba ka balang hang ne kala le atrai mena kan ton ma me ki thiar ki jong ki banangai pendap ki atrai lai pa un ro po bat sispa sha na ka benda ka buram ka jong me sa sisin ya ngo eme ke ka por ngira pen kentang sa sisin pat iki hakikti ke bron bor tam jong me ablei namar ngi pan iki ne ka bagnget bar ka mongo ka kerteng ka jong Jesus Christ u balong unong penim u balong unong siuspa u balong blei badon bor halor baro menta bat halakarta amen Ngin sa epoi ko ipat ka benta menjok ban lum yi kijing aingu bat kat badang lum yi kini kijing aingu ngin yo sngewi ki jingruai ko ya na ka balang mountain standing ko ya rilngam prestri balang presiden lengkoi kasi janja presiden kasi KGP sinot stand sing sebelah standing ko ya
rang samla khasi ubalong ka jinkermen kendin unang shanyam ra ubang eki tamasa yalla ikhtiar banbat ubuteng haludangen ushoyala kagmi datin sang ubengi
jing jot kan lap ladang iklet no im play tungin pai no na jing baman bau play ben kia ya kari ba i ki jamni
trong ni trên sông cănวันพายกันละในนาชมอุนซาตะคูเงินสะเช่นกะจิงสงพาภายนอกมันตาIni doa. Yang ngu yang mau play ukpa cungi upah peneng. Bame melawan ra engi nasau dong jong kanega jaka. Banwan haganega jaka. Ban mane ban pendon buru meme. Ban pen krau ban pen pau ke buru play jong me. Bat ngai ngu yeme ya ke jing dorin kat jong lem bat ngi nadu basdang jong kene ke jing yaseng sinot ke jongi hadu kene ke sngi ka bakrau ka bakantang ke jong me ngai ngu yeme atrai uble jongi ba melawan sya kene ke pertei ban seng ya ke mission jong ke jing pen im jong me na ka benta jongi kinong pop ki bla jot peram ya ngu ya me ki jing ku jo me baro bam le yu pendap ya ka jing im ka jongi ha ki long ying long sem ki jongi ha po ju ka sinat bat ba me ma pendap ker ha yangi ha ki jing don kam baro ya ngu ker pang ya me atrai ha ken ko po nak benta jong kini kijing ai ke beng ai ska kam ke jong me yeduai kumba mem la kerku ya kisan teliki kpu bat ar teli ke dok harit ban besar bat ban penbiang ya ke jing don kam jong pat lang jong me ha kene ko por atra jisu yeduai ko ba men kerku ya kini kijing ai jongi ska kam ke jong me kum kasinot menta idon sibun ki kambat ki project ki jongi kabang ide yak ban pentelun bat yak ban pentrikam kenang ba kita baro ki kam ki jongi kindalong shisha ka jimentoy bat kan long ka jingker khuble ka jongme ha ka negeri ka jongi au ble jongi duai tu pen kentang kini jang u jongi bat ngi duai ka ba me men shim ru ban pen kentang ka jing im jongi ba ka jing im ka jongi kan long ka jing im ka ba pen so bha khamat jome ya ti hame atrai ya ka por ka badang sa baro bat ngi duai nam tau syakri jome uban sa sam ka kubor ka jome Loren katrai bau syakri jome un ai ka kubor kapadai ban pendap ka jing imen sim jongi ban ai bor yangi bat ban pen schem ka jing ke jongi hame uplong trai bat nong pen im ba e jongi ker khu trai ke ek e baro kapaindang pendap hagani ka janmit bat pelai tru yangi de ka jing khu play jome habang lay pai ne ke jaka shala ki jong ki balang bat ki ying istem jongi to pediang trai ki ke jing aingu jongi pediang ru in ke jing duai ke jongi namar ki neng ya pan bat gerpat ha ka gerteng ke padon bo jong trai bat no pen im ba i ju Yesus Kristus na du mentah bat su du bom ju kuru amen Kun si poi nak koi pat ke benta banyak sengai ke jin ke jong blei na ipastor pi nyuta. Shua bang si sengai ing nerwai ke jin rwai ke ars pa andre pukndai. Embat ngitrai tolong me bala pen long khoi pen long sur mengin ba nesim mengin ma nesim mengin ma nesim
en longsur mengen manes im Habaro pakerhai lumen sembantrei em koi belait parnakas new pertei nakas new pertei nakas new pertei em koi belait parnakas new pertei Thiên trong mê anh snow bor trong ca hangi Kren a traingen shas kor melong u blehi melong u blehi melong u blehi Traingen sjaskor melong u blehi. Pastor WPL Marbanyang ibalong moderator jongka senat ko jungi iba penyaj ya kena ke jungi seng ki para pastor barok ki balong ki pa ki jonga ki balong ki men ki jonga bat ki balong ki para ki jonga kinong serai ki balong ki temen besan ki para banget bi baro ki balasus pa ki jong blay ngadap da ki jing sok men bat ki jing aingu yo blay nama kan Singapore ka bekentang banginyo man ya sakrilang yaw blay ngasim kan kapor ban ay kublay pi baro ki para banget ki balawan sa kan jingeseng haga kerteng ka jong try badunong panim jangi u Jesus Christ kani kalong desi siya kasin kabanang kong enga bangaday banyeng hapadeng upaj ba ubabon katne jong kajingeseng sinod barlang alayo ban kren hagijingeseng sinod jong kisamla nday hapadeng jong kasinod hi kani kalong kasin kabanang kong yenga but ngadap na gajing saw kemen bangayang agan kapor namarba kadai kabenta jong kasinod hagaway kasngi uskatri jong kasinod imat syabun syong unya syong ya ka nomination committee ulong yang bagladay sa kapali jong pi pastor ban kren hagaji seng sinod tingala pej uskatri bangala susngap hendai kat badang mi kisngi kalapan perkat yang bad onda habaga nomination committee kalapan benai ke kerteng ke jonga ngalas sukmen bad ngalas ngeus iru hadu kata-kata namar ngam jumlien ban kren haki jeseng ki bahe kat kini ndrai ngaingu yoblay namar baula pencait boringa ula ai ke bor ke met ke jing kot jing kya lembah kini kisngi beki por ke balalej no bangan la banjeng hapdeng jong pi he kini ke por bat ngai kublay kham tam bapila duway na kabanta jonga pila penslur na kabanta jonga na pedeng ki para pastor hamtam habang aday banyeng hagan kapor kublay sibon ublayn kerkuy pi ki para bangej bi baro hagaway gajanmin
kat bangadang syong haying kalariu ka telepon bat ondala riu ka telepon kom tang ala sim baru tau way ni ki pastor jong ka sinat ka jongi wong ngadon nakakit ka jong pi pastor kom tang ala mi na ka ying na ka kamera ngalalej siya kakit bat ngalay kendu yu tau pastor wong ngawan ban ai kan ka program api ngaru ngala kelad ya kata ka program bangadai ban keren hendrai nga aingu yu blay ba kadai kesngi ka bangalaj ngam simdon program saya ti ngalapet ya kata ka program ban ngalong yu tau pastor ba kani ka benta ka bangadai ban keren ni ka subjek jong pi ngadang pen kre ban keren ha ka jeseng sinot tegane ka benta ka bangan keren ni ka por kadai ka bangalayo ban le rehearsal ha ka way ni ki district jong ka jeseng district ha ka way ni ki district jong ka sinot ka jongi bat kata kalong na unong itu lupa Amos kalnong kabasau kadekot kabakat ar bat kita kikentin kilong kumne namar kata kumne nganle yame ko Israel bat namar banganle yakani hame to kre banyak kendo badu blay jong me ko Israel to kre banyak kendo badu blay jong me ko Israel prepare for the judgment ngine duai au blay pa jengi bahab neng ngai ngu yame ba medon rengkat lambat ngi hagan ka janmit rengkat banu pailang balasius pa ujong me ngidon ban syakri yame lembaga ka tin ka baim ba ka badon bor ka jong me malakot yalau jong syakri malapenyang hagan ka jaka ban plai ka tin ka jong me ulong tang syakri barit ujong me ulong tangkat tendong ka jong me ko try baba namar kata ngaduai kan kapor ya ka jing pensum pensle da kabor ka jong mesim ba ko jong me ai ba kabor ka ba pla ka jong me kan don rekat lambat ngi lengba jong ka ni ka jislok lengba jong ka ni ka kubor ka jong me ka ba men pensawah ka ni ka por ko try baba ban kentang ilau jong syakri jong me ban kentang ilau jong pailang balasius pa jong me bagin long ki ba Vietnam ban piang ya kakcin ki jong me namaru try badu nong panim jong yu Jesus ngi duai menta badhala karta amen topen kre banyesem badu blai jong me kata kalong ka kubor ka bangadon ban kren hagan ka janmi dapdeng jong pi bada shwa bangan poi hagan ka kubor lani chiki kubor ki bangan pen sawa hagan ka por lengbagan ka tendong jong ka jing sawa ngakwa ban tu lengkot katokani hagan jing dei badune ubreu jong blai nong itul pa Amos Amos ulong unong aplang brot nagasnong tikwa kasnong kabarit kabadon kumbasipaw kilometer na Jerusalem bat kumbaar kilometer na Bethlehem
Lasisha u Amos day nagajuda Henry ka ministry jong u Amos kalong hai Israel hagahima kabasyatay lani ka Northern Kingdom kajing kodublay ya u Amos kalong ban penbena ya kajing bisyar kajong blay ban penbena ya kajing bisyar kajong blay ya kajing mane blay tau jong ki kon Israel bat kabar kalong ban bisyar namar kajing im lengkar jong ni kajaj benri Israel bat kabalai kabau blay lakot yau mas bau day ban bisyar ya kan kajaj benri Israel namar kajing ban ben jong ki barius pa bat ki badon bor ya ki baduk wamos ulay tulupa hagipor kajing sensar usim aswaya jong kahima juda kumbaga snem news pa kandai puar hadu kesnem news pa saupo shwau Christ bat kum juru hakapor usim Jeroboam ubar hagasnem news pa kandai po hadu kesnem news pa san pulai shwau Christ letu ba kinigipor jong kijing sensar jong usim Hosea badusim Jeroboam long bagi long kipor jong kajing sensar jong ke Juda hakahima Israel baka long kapor hakabagi mat ya kajing sensar kabasuk bat kabadap kerhai Bada bangi pulay kaktin kajong blayng isyem bagi Israel kibalong ke judge benriu kabaw blay ulajit hagini kipor laong bakim jukan mau yaw blay bagilong kibriu kibam syem lakongo ya kajutang kajong blay kumtaw blay ulapa yaw Amos baun kot yag Israel Saga jingkala kabamot kat bagapor kampat diryaki. Hendai kabasausi galong bakim sngap bat kim sempediang ya gajing kren jang Amos bat kumta gajing bisyar gajong blay galawan banha bagi kon Israel kumbah kasnem news paar pukandai syau Chris hagaba kinong Assyria kila job thma bat kila ring mrau ya ka judge benri Israel bat ya kani labu jing tho hagi kitab sim kibar kalnong ka bakhan nyau ka de khot ka ba nyau haduar pulai ki para bangej bi ka jingkeli lani ka khubor ka bangadon Hagan ka janmit kalong balay bau blay lahaban bisyar yagan ka judge benri Israel hagan ka por kadaw ka baneng kong kalong kabangakwa ban yaslok lembat pi ki para banget kibadon hagan ka janmit hagan ka por kalong kajing ban ben ya kibaduk kajing ban ben ya kibaduk hagipor jong Amos usyam bagi briu kibarius pa bat kibadon bor kilong kita kinong ban ben ya kibaduk kibakerdo kahistri kayatu bahakapor kajing sensar uusaya kahima juda kalong kahima kabaklan bor laker
yaga Jerusalem daga kut ke baskamba kum ka jingida naga jingwan hiartma kinong sun kisel laga nigapor kila job tma yaki Filistia daga jingjab ke bakrau kumjo kahimai sel kabasyate la sensada usim Jeroboam ubar usim ubaklain bor badu badon bor Hendai deh kaniga por baga jinglong jing im jong gibreu kalanang hiar haga im lang kesalang namar ga jing kwan mentoy kibahes pa bat kajing sensar kabadap daga jing bomhok ubre u amas kumubre u balapad u blay u penrem jor ki Israel ki bakwa banlum spa daga jing bomhok khamtam kababan kia yaki baduk bat kabashim kabu yaki jing don kam jong ki wei nagabenta ban kambit kambiang iyaladim bat yakani ilaban semu amas kalnong kabaar kadukot riu hadupra kini ki kam baman kilami namar bagai jingkiu hagayo kakot kibreu kilaslay daga jing sarong daga jing sensar daga jing sensar kaladap daga jing bamhok hagibreu baro wamos balong tang unong aplang brot ulai penban om tang ya jing sarong bat kajing bamhok hendai ulai iro ya kajing bom ya bat kajing le silang khmat kabalong persa ya kajutang bat lau jong blay kajing kiuspa jong kikato gani kibriu kalak tajur ya kajing sensar lait lut jong kibabon kakti nublay lang bau amas nong itulupa uya tu bagajing long pop jong gibriu kala long ka sabab palat kinut banlek mudoy hagaan jong gajing bisar yau bapli baduk haba umpat la ban penpai ya karam kakti nublay kaong kilai yuroj jaga kli kibaduk dagarupa bat kiba kerdo dagi juti sejur bat di kesendrum kau amos pra kadukot kabanriu kumju amos arnyo kaong kiba yuroj jaga kli kibaduk apa ke kendo bat kiba penkela ikelenti jong ubalui lui dei hakan digapor kajing long kabasniu jong ka imlang salang ublay lawan lam yo amas ukna nong aplang brot na sapang sati jong ka Jerusalem bad unong sumar yakik perding dembor dei banang bastat hendai tang ugu mukna nong kendong bahok ban pensngeu ya ka khobor jong ka jing bisar ka jong blay kabaki kunisel kilamat hagata kapor ya ka nemsneu ya ka jing rang rekhyang ya ka klam ya ka jing yapthem bat ka jing jot hendai kat kini ka jing bisar ki bateng ka jong blay kisel kim shem lala ban pen pej ya lagi jeng khmat jong ki bor jong ka perthai ba kapop ki khamla banyo blay ubala pelaj ki negeri ka jing lenjar negeri jong ka jing long brau menba kidang don hari Egypt
ki breu ki berus pa bagi nong sensar ki badon bor ki ai ban ben sabab palat ya ki baduk kani kajing ban ben ki para bangit bi haga imlang kasalang haga jaj ben reusel kadon ru lembat kahagari kajongi haga jela jong gaji haga jela kajongi yes pa bagi nong sensar ki badon bor ki ban ben sabab palat ki baduk kathok kasyukur yaki badang duna kajing tip yaki baloy-loy kajing ben haga tre kakta haga rep haga riang hagi business ki baper ki ba don haga negari bada kejela kajengi ngi da sisa ya kajing ban ben kamtam jogin nong sensar ki badon bor ki para bangit bihi jabang perkat ya kan gajing besar gajong blay ki konsel kalong de sisa gajing maham yang ikum ki bangit kum ki kun gajong blay hagini ki si bar ki por ki bamenta kat sabai pai ngi de sisa tang ki jing sudah ki kun samla jong kabalang ki kun samla jong gari Kidap da kajing gabakraw kiyam kilenyar keleng saudong namar kajing kibake kendo ki para bangay bi ki samla kilenyar ki surok ki dawa lagi jung giok hendai kat kini ki jing dawa kat kini ki jing yam ki jing lenyar jong ki hendai ki jing le silang khamat kalau jelai hakan negeri ke jelah ke jongi ki para bangit bihij ki khun samla ki badai ban keu saprang ki badai ban yaj saprang haga jingim jongki kilas dang ban randin bar kilas dei ban le iki kam ki besar kai kilah ban song se ki klau se ki betap ban le iki kam ki bom dei ki para bangit bihij ki don ki jelah gari jong ke India ka jongim ki balas lay tang lagi jing di drugs namar ba ka jing sensar kam long show ka bahok kim ai show e ka benta ka badai hagi khon samla jong ki khon samla jong ka jaj ban reu namar kata ngi ai ngu yo blay hagi ni ki por ka benta Banglayo ega jing sensar kabathmai ka ni ka jala ka jongi ka jing khmiran ti jongi ka long bagi dai ban kot jing mod ban le bha la de ki i sisa kum bagi pertai kari bangi e ban sakri kari kanum dai tang la ke thli jongi kanum dai ban long tang na ka sentur ka jongi ka dai ban mi da ka donut ka jongi Lari ki kwa bagan negari jong ikan im ngili de sisa ya ga jing jot jong ga ri baga jaj ban ri jong i lang bagan negari election ga baladap daga babung rom ga kren kam tama ge kini kinong sensar kidona khmat jong i kan mau ba kan poi kasngi bau blai un sensa un bisar ya ga negari ya ga jaj ban ri ga jong i ki para banget pi Kane kari baga jaj bende ga jangi hagawe kasngi kan sangam Kiying kisem jangi kinamla sobat sensar ya ki khon samla ke jangi ki khmi ki pa kinamla ban sensar su kin suyam kin sunnyar namar kata banga perkhat ya gan ga banta kajing bisar ublai ya kajing ban benyi ki baduk kajing ban benyi ki khon samla kum ga abanga phai selo kajong ka balang
kan no bagi kon samla ki ja ka kam ka jong blai ndrei ka jing long dok ka sansar ha ka jing em joki ki kuslai bat ki phai no sa ka perthai ki phai no sa ka perthai ki phara bangit bi namar kata ko ke no sansar ha jo pim don ka jing solem Pila syukur ya kari ka judge benreu leng bagi ni ke sansnem ke balalek no ki social media kini ki social activities kila keren bagi ai keren ndai ki skor jong pi ki ai pen pai da ki skor kelut namar kata ki para bangit bi nga khot haken ni ka janmit leng baken ni ka tin ka jong blai ben kre namar kata bania shem badu blai jong pi ben kre bania shem badu blai jong pi ngilong kari baga jaj ben reu ka batip reu tip blai ngilong kari kristan ka bari ka batip yo blai kinoy lam kristan Hendai kile ki kambaman. Para bangit bi nama kata ngayeng ke Singapore om tang pastor rang ba. Hendai komunong song snong ubalarang ba ke negeri ke jongi. Ngamban seban keren. Ngamban seban ong ki para bangit bi. Nama kata akum ki bangit ro. Kum ka balang ngem laban ya le ya kan ka jing sneu ka baker saudong ya ka jong ka balang nama ka tau ublei leng ba uamas ublei leng ba uamas wong tawat ya ukot ya ka jong ka balang ukot ya ka jong ki kon samla jong ka balang ukot ya ki bangai baro akan ka por kolong to wat ya ka baba te om ya ka basniu wat ya ka baba te om ya ka basniu to shem ya ka to shon ya ka basniu bat he ya ka baba kata kalong ka jing khot jong amos ya nga pa dia phi wala ki dei ban mat ya ki ni jing le jong ka jing im jong apa jong phi Kom ki bala suspa ka jong blai. Hey, walay tare ki basniyo. Lada pila simpisa nagindi kinong election nagindi ki bala dep ko ki para samla. Ko ki bangay pila lej ban mane ki blai jong ki. Ya kini ki blai stansnem. Paino menta nagindi ki linti baman. Kabalang ka sinot ka jingi lembaga ni ka snem kalapan poi ki kot leng kedob bapimbit ban simpisa handai ngatip ti kena bagi kon juga balang ki sim ye ki bamdai namar kata to shon ni ka basniu ija ka baba wat piau trai kat balang lawan sem to kerpat jago kat baudang hajan dei tanggata ki para bangit bi bengilaban job ya kan ka basniu ngilaban job ya kini ki jing ki baker saudang ka jing jongi ngia song shit ki para bangit bi ngia kersom ba kan ka jing sniu oh ngia le ki bamdai oh ngi ki social media wat ya ki jing ruai sayan ki pelong thala kat ya ke jingir wai ke bakentang jaga sayon jaga beneng ke jong blai kini election kini ya perta election ki bade ki kon jaga balang oh ki pelong thala nama kata ko para bangit bi ngakot hakan ka pohor pankre banisem badu blai banisem badu blai pidai ban shon ni ka basniu Badban petang soblay, pay lagi jong ikmat soblay, kmit soblay ki por baro jong jing jong pi, te pinsa shem, yoblay ken.
para bangit kebenta kabar dawo blay lahap ban ong lang bawa mas ban bisyare ka jaj ban riusel kalong ka jing mani lani ka jing syak blay ki konisel kani kalong ka waypat kabenta kabaw blay uhap ban bisyar ya garukam mane blay lani ka jing syak blay sakri blay ki konisel hagan ni kapor ki konisel na do ka basdang kilong ka jaj benreu ka bakarpang ka balaya tejo tang baru blay bagalong ka jaj benreu ka balajit ublay hendai ka badang ya kipor kani ka jaj benreu kelas ngeu sngan hagata ka jingete kular lani ka jingete jutang baru blay bad kalai im ka jing im kabalong persya ya ka an utrai kijing mana blay bad kijing ingu kila kelalong tang kijing pendep rukam lem da don su nadu ka donut ka basisya ya ka kerteng blay te ke khot hendai om dei su blay jongki kpa temen jongki ubalawan lam yaki nagari jip nagari kajing long merau ong kanigaktin kajong blay habetel badakil kal kipelong kijing kenya bagi jing ainguk thang kijing kawai niam kilong ki bom judo kiwan lam ya kajing kenya man ka step yala ki basipau hala laisngi hendai kini kijing aingu baro kilong ki bala kle tiat ken mau ki para bangebi kini kijing aingu baro ki balong tang ban penpau syaka perthai hendai kijing mane blay bad kijing ke basisya kim don hakim kaktin blay kaong hendai kapor gaja bad kalong mentaken habaginong yamane blay ke basisya kin yamane yauk pa hakamansim bad ke basisya nabauk pa ruwat yagiba kibakum kita banyamane ublay banyamane ublay ulong mensim te kadai yaki bamane ban mane hagamansim bat kabasisya kumta ka kuboro amas kawapan pau kalong yagajing bom soba ublay yagajing man blay barsap jong kisel hagabaw blay ulong kordit japi ki bakwai kasngi utrai namar balay bapia kwai kasngi utrai kalong kajing dom om kajing syai kalong kajing dom om kajing syai namar kajing mana blay jong pi kim long yo blay hendai pia mane yaki blay bal pia mane yaki astarot pia snap lay daki kon masi namar kata ublay namar kata kaktin kajong blay lang bawa mas uang kumno ngai si ngai ben yaka jing kawai niam jong pi bad ngam soba satya ya ke jing seng bakarpang jong pi kita ke logi kubor ki bawa mas Ukraine ya ke jaj benresel namagata ko ki para bangit bi ke kubor jong amas ke jing dei bagi jing mane blay jo ke jaj benresel kalong ke jing maham bad ke jing pen kan mau yaki jing mane blay jongi kum gabalang yo kum gabalang hagani gari khasi bajantia ya gabo blay lakar khulang ba
kikpa balang ke jongi ke bala letno lene lang ba ki missionary ki ba koridor ki bala IT la ka jong jingim nagabenta jongi nem step la pen kan mau yangi yau Thomas Jones ubala mi nagari ka basok ka baba ulawan ban IT la ka jong jingim nagabenta ban ai ka jang sakri yang apa dia pi ndai ki para bangej bi yo ngi akle dau tiat hagi jing sakri blai ki jongi kan mau ki para bangej bi utiat udai utit jongi jing sniwi ke baro ki jing sakri blai jongi kam tam ki jing sakri ke bakantang jongi kum kabalang yo kim long su ke bakantang hakmat jong blai daga babura mo kren ya kane ko ki parano ya lam jong kabalang kidon ki kon jong kabalang kidon ki kmi jong kabalang ki bas pensawa ki bapan sawa hangi kum ki nong ya lam jong kabalang ki bajuong para bang pastor bayi ngasau diau bagi jing sakri blai jongi kim ikan tangso sibon ki para mangejbid simon ki kmi balang ke jongi ki bakren kumta hagin ki sib ki por bagi jing sakri blai jongi kim long su ki bakentang namar balai lese don apdeng jongi kum kinulam lani lapdeng jogi kon joga balang oge bada shitham hakikam joga balang handai kiniru haka perthai ye shitham bha haki ei namakata ki wan kini ke jingkan tho kita ke long tang ke jingkan tho jong ki breu handai ki para bangit pi ngakwa banong hagan kapor yala de badengi kum kinu yalam juga balang lane ya phi kum ki para bangej bihij bangin nomya kai bagi jing sakri blai ke jongi bagi jing mane blai ke jongi namaru blai di sisa ula kren leng bawa masuk ngai si ngai ben ya ki jing khawai nyam jong phi bat nganom soba satiai ke jingseng bakarpang jongpi para bangit bihit habang isisim kelompat yala ka jong kabalang ay ngu iyo blay habang apai hagilyang baro wala ka don ka jing od ka jing yam henday ngay ngu iyo blay bagabalang ka jong ikalanang roy hagilyang baro kam tam hagi jing sakri ke baganjam sim ngimla khlem dai ngo yo blai bigidang don sibon ki para bangej bihij gidang don sibon ki kmi balang ki bagi jing sakri ki jong ki long ki badiang hoda khmat jong blai dang don sibon ki badwai sajenet yala ka jong ka balang dang don sibon ki badwai sajenit ya kan negari ke jaj benriu ke jongi dang don sibon ki para bangej ki jongi ki badwai ya la ka jong kari jong ke jing sansar baganuan lam ke jing sansar ke baba haman ki jing duai jong ki jing sengkan thai ke bangej don benta kalong ba kidon ni kimat jing duai bakim ju klet ban duai nakabantang inong sansar henday ngam tip kinong sansar ki ju duai na kidai ki kristan kidai ki kon ju kabalang henday onda kila pohe ki kam ki klet penban yo blai ubalakan tiu ka berom ka jongki dang hagenika election ka baladap ngulawan we candidate hakayeng ka jonga
Ulong yang pi pastor dua lam yang tinggal apet jo sipang ngong nganduai tambah piru pide banduai bat ngaman sing ong kabakordor hagajing im jong briu ban long unong elam udai ban sautu ela kajong kajing im ban long no elam ban sansar kat ka negari ka bayar kajongi ban sansar kat kajing itnat kajing don boram jaga jaj ban re jongi pidai ban kan mau ela kajong kajing im ban ngai ngo yo blai uta ula long way ni kinu elam upala job hagan ni election ula job hagan ni election ngampat yo ya kendo hendrai ngalong yo kumta ba kabak koridor kumunong elam kalong baude ban soto yala kajong kajengim ladau klet yala kajong kajengim ladau klet baude kon jong blai ladau klet baude ula kentang jong blai kajing im jong u kalong len oi kajing long no alam jong kalong ka blen oi nama kata ngideban kan mau bagi jing mana blai kajing sakri blai kajingi dei mano dei mangapan mapi dei mapi kinong sancar jong kane garai bagajaj bandreu kajongi kibalong ki khon ke jong blai kibalong ki bala suspa ke jong blai pilong ki ja kambalong ki khon isel pide ka jaj benreu kabala jit kabal kentang ke jong blai ngimla banila kai bagani ka kam kentang ke jong blai pilalej ban ai la ka jong ke jing smai ru pemdai bapi smai haga kerteng jong no Pismai haga kerteng ka jong blai namar kata ngimla banya kren kai yaga kam kentang namarkan poi kasni kabapia banyeng haga jing besar ka jong blai Bia banyeng haga jing besar blai wa mos uong yaga jaj benriu biru Israel topen kre Banisam badu blai topen kre ya kajing besar kajong blai prepare for the judgment para bangit bihit nama kata ngikwa bagi ke bakrau kinmi nagani karye bagai judgment riu kajing para bangit bihit ngamlaban klet yau nong yalam Yo Professor Gigi Swell. What so yang haban pun kan mau ikini ke. Hagapor bakala klem ke sorka PCLC. Uni ilam ulap keren ulap perta hang tehan nasional de bahol. Ulap keren bagam ban klet yaki kentin ke bau keren. Baduong kan mau ko ki parari ko ki parajaj benriu bakas pa kan sawan bantuj kum kaum sao hagane gari gajongi badaka tagapor kan sarong yaginong elam gajongi ki para bangit bihid dagababuram kilaja kini kesi ke pamenta kaspa kalatod di siya kum kaumsaw kan negari kajongi bangi di siya lengba kan election oh kinoyalam kajongi kilaya sampi sakaleng saudong oh berkikon kajongi ru kia kemen kia taho bayayo ya kan pisa kabalawan nang no nama kata ki para bangit bihid
ublay te pat ino ikan ikaray ikari kajaj penriu jangi pat sa ino ukod akan ikajagan mit akan ikapor ukwa ban pankya akan ikari kajangi namar kata ay bagi jing mane blay kijing sakri blay kijangi kinlong rengkat baru blay ukwa da sisa ukod yang apa dia pi kumukod iki konisel banwan sakajing kelaga bamut badu doong lada gibreu jonga yaki bangalakod da kakerteng jonga kin penre dia lade bat kin duai bakin wa dia ka khmat jonga bakin paino na gelenti baman jongki kumta dengan sneu na beneng bat ngan map yaki pop jongki bat ngan penkia ya gari ka jongki para bangit bihin kau hipat kebentang kau blay ubisar kalong kajing pelong ublay ya kapertay kani kalong kau hipat kebentang kau blay ubisar ya kapertay hibarok kaway ublay ublay ulong ubala pelong ya kapertay badi ke baro ke bapo jongka uamos kumnongi tulupa uba ublay ulopa upentik na ya ke jing bisar ublay ya ke breu ke basyong apo jongka dagabe tu sapang gabor utray kabam don mano bala Banyanu jor ublay ulong ubakraw halor kijing pelong baro ula pelong ikilum bad ka hau ka badon kimet beneng ki babunjat bad ka ningilaban lap hau amas kunong kabasan ka dekot ka bapra bad ubat ka bor kamaryang baro hapo kajing penjat jengu haga juga poru bat ban sensar bat bisar ya gibreu baro haka pertai om tang ya gabor ndre ya hok ban ainong ya badai hok ban yo ya bainong labha nesniu wa moswong nabakhmi utaw besnai kilum bad bathaw ya kaler bad ulaya thu hau breu kei kajing mo jongu uba penlong dum ya ka step kajing penkan mau yang i kalong bagajing bisar ublay kalaban long kum hagisngi jong noa bad kum hagisngi kijing penkelem ya ka Sodom bat ka Gomora nama kata kini kejo kijing besar kejong blay kibau la besar kipau hagini kisi kipor kibamentaru hagadur jang ujumai ubadang sujasen hatorki bar kijing slay ke besar kai ke badon keleng saudong jaga partai kijing tua jo kilum kijing betai jo kilum beding ki graya kiri ke jaka jo ke partai bad om tang kata ki para bangit bi ngi ya ki klau ki betap bagi me ki ding bagi balak ta de sisa ya gibreu baro nama kata kumne wong trai hagaying Israel to wat pianga
Tepenem. Tuat pianga tepenem ong kaktien ka jong blay. Ka kuboru amos sepang ka jing bisyar. Kalong da siya ka jing maham. Ya ki kon Israel. Kalong ka jing maham ya ki kon Israel. Baga jing maham yang ya pi kini ki por ka mamenta. Namarado menta ngidang pediang ya ke baga sans kong kamta me ke jing pelong jo ke pertai ngi keno ya ke ba ja ngiong baga don kata ke climate change ndai ki para bangai pi ka jing sisa baro ka don na ni ka tin ka jong blai bagi ke baro kilong ki jing pelong ki jong blai Kilong ki jong ke pelong ki jong blai baru blai di sija udon hok ban bisar ya kan ka pertai udon hok ban bisar ya ki bri ki ba song apo jongka udon hok ban bisar ya ki ba ki bri ki le ya kan ka ri ka pertai baru ka wei Nambagata kajingai nong kajong blay ya gari ya ka pertai kalong ka kom ki kam bagi jingle ki jong abad jong pi nambagata ngimla ban lay ya ki balija ngisau lem de sisa habawan ki jing khnyu jumai dagi hajar ki mensim ki lej no nagan ka pertai klem ka jing tip yau blay Namagata ki para bangit pihid. Habang nga perkat, yaga ni kaktiin ka jong blay. Yaga ni kaktiin ka jong blay. Ladang iban ben yiki badok. Ladang imisalyay ka jing sakri blay ka jong i. Kan mahaw. Bangimla ban light na ka jing bisyar ka jong blay. Ngihap ban yang Hagisni ke bakado andang ila day ban late na gani ka pertai. Hagaktiin ka jong blay hau Matias kadar lay pundu ka ong. Kinya ay jing ken syapang kata hagasngi bisyar. Nginhap ban yeng marway hagatagasngi bisyar ka jong blay. Haganigasi bisyar ngihaban yang marway kumbalong hagisngi kibadone kanigaktin ka jong blay kumbalong hagato kapor yaurius pa badu Lazarus ngihaban yang kom ki para bangit ngem lalat na kanigajing bisyar ka jong blay kajing bisyar kabakum kani Om la asyo bandang apil